Kashnong Mauthauyang Nong Tua Hapo Hima Maharams Aimship Southwest Khasi Hills District Keladu lut yaki skim penroi ke sorkar tang nakadau bakani Kashnong kampandai ke balarung haka census jongkari India. Kadba ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kala itu khmat yakani Kashnong nadu usnam arhajar gwei. Namarkani Kashnong kampadrung haka thup jongki Kashnong bala itu khmat daka tenat census jongka sorkar India kampandai Kashnong kabanyo yaki skim naka sorkar India bat sorkar Meghalaya. Kumta kinong yalam kani Kashnong kila kerpa diuba Renekton El Tongkhar bandra hayeng dorbar thawaan kejela banyatai helor kani kakam kenang bagi pat ba kibasyong hakasnong Mauthauyang Nong Tua kinyo kajing itu khmat naka sorkar jela bat sorkar India banyo ki skim penroi hakani Kashnong bangi penpau hang ne ba wadlangim pat semlaru hasan sosru dese kadon kano galat naga banta jong ki bor sorkar ban perkhat kerpang naga banta kum ki neki banta kum snong jongi bat ngi ru bi ki don ki we ru snong ki badon kum ki snong jongi ha ga dong ka thain ki ba yo hia ka bor snong laga jong tang ba ki jing mentoi nak skor sorkar ki 4 sim la yo hapo snong ten mar tangi kerpat ba lolong ka bala ba kum ki bor sorkar ki sim khialem ya kene ka jing jongi kum ki snong snong ka ba ngi kenduk laga por Singapore bat ngi ha wede bat kan ka ha ka snam arjar khatway ka kadon ka jing tho sensos le se ha ka to ka por ka dai ka jing bom biang ka jungi ban pen krep pen krum iki kot isla ban penjang ke namar kata ha ka ka snam arjar arpo arkuway la dai biang ka ban tho sensos te ngi la pen biang iki kot isla dong sedong andrai ka don ka ka lockdown ke hadu menta ka sarkar kampat sim la sim ya ka ban tho sensos te ka kanang wan ra jing susu yangi ku ka snong te namar kata ha ka por ni kerpat ba kham tam ba kum jongi ba ren ton deng dok tongkhar ba dei ban sim khiai ke kam naga banta ban ra lem kum kamat je kren ha assembly kum ka jing lese ka don ka nokan galat naga banta ka sorkar ban perkhap kerpang naga banta kum kini kisnong ke bangi kenduk kumne